Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ki pulit ka East Jaintia Hills ha ka 2 tarik u Naitung 2025 ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba khia 160.36 gram bad kane ka jingïoh kurup ka long hadien ba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtalasi kali ha Umtyra bad ha ka por 11 baje mynstep katba ki dang pynïeng ïa kawei ka kali kaba don ïa u number ML 04 B 9703 na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtalasi. Ha ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh kurup 14 tylli ki synduk thep sabon ba la thep ïa u powder ba la suba ba u dei u drok heroin. Hadien ba la leh test la shem ba u dei u drok heroin uba don ka jingkhia kaba 160.36 gram. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ki pulit ki la kem noh ïa uwei u briew uba la tip kyrteng kum u Kabir Uddin Mazumdar bad la pynngat ïa u hapoh ki kyndon jong ka NDPS Act bad ka jingtohkit bynta ka la ïaid shakhmat ban lap shuh shuh ïa kiba don kti. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.